U Bah M.B. Rymbai, MDC Congress, na ka 4 Amwi Khliehtyrshi, haba shim bynta ban ïatai ïa ka mang tyngka jong ka Council, u ong donkam ban wanrah biang ïa ka jinglong jingman ka Council kum ha ki por mynshuwa, namar ba ka la mad ïa ka jinghiran ka pla tyngka shaba palat. Da kaba u ai jingmut ruh ïa ka EC ban phai khmat sha ki kam jngohkai, namar ba ha kine ki sngi ka kam jngohkai ka dei kawei ka lad kamai pisa, kumba la ïohi ba ki briew na kylleng ki ri bad jylla ki wan poi sha kane ka thaiñ jong ngi ban sakhi ïa ki jingitynnad ka mariang. Ïa kane u ai jingmut ba ka Council ka lah ban leh hi da lade ruh ha kawei na ka protected forest jong ka, kaba don ha thaiñ War Jaintia Amlarem, da kaba wad ki lad ki lynti halor kumno ban shna pynbha pynitynnad shuh shuh. Nalor ban pynkhie im ïa ka Council, u ong donkam ruh ban ithuh ïa ki jait kur bapher bapher da ki aiñ ka Council. Nga jujur nga program nga ban speech wa em u pra wa ni mention na bynta ka future course wa ngi we do hope and we are hopefully for better for the future course. Bun ni na di yo lang ya ko. Ba man ko kam ko na. Ka kata na first year yong ka ni ka time ni ko man hato 5 year plan. Di yo di ha the next financial year daw mar wan da ko mi ko ba. Ka ni ka na wa sien da ni. Ka ni ka hat ko man da ka general administration. Hau pat sien di ka ni mong ka JHADC na. Tatak ka ni ka parking lot ko. Ka man ni thet ka ni ni kat ka ni ka crisis da ko chong to ka tu chiklo. Power skill da man sufficient fund ni. Na ong re ka kata kata. So pat sien da kam da ka ni ni da ka thet kam ni ni ko ong ni ka Mahindra company Scorpio da bien pat ko. Kuma na ko samla. Da ni pynïoh ko ka jingpakla, ni ko ka jingput, ka jingtkoh, ha ka pyrkhat pyrkhat, ha ka policy yong ka school committee, ngan liang ngan yong ka jingtkoh, ngan ko ka jingpakla. Te kwah pyrkhat ni ki skill, to ka nongkong ko wi ni nga reklam ha ka jingki sngi ko reklam. Nato ko sdang ni ka meeting yong ka council ni. Wa pynman ïa ka oath taking ceremony, kam jong chairman, kam jong election yong CEM. Nga long at least ka ban kam jong mi ha ka badaspi. Ka nongkong ka thok ka la nti pynman ba ïa kini ka meaning ka wording wa ka modification for the judge Pnar. Kini ka ban kam ka. Te ym ïoh mih ka kane ka tang kajak ka meaning modification. Te la interpret ka ini te ka man ka makla movie honorable member, mutlut da dui por. Te mi te ko ar ban u tho u pynïoh ïa kane ka badaspi u tho ïa ki la kumti for finding the ways and means for the future for restoration of the council right now under crisis. The restoration of Bungmi Gandhi, the codification of restoration of Nga kane ka budget speech to khmat tam to mih ka issue mynta. Tymmen. Te kwah ka to pat na siat em ka wi ka jingkylli ni mih ka kane to ka redevelopment yong ka market. Wa man ba ka wa da ong de long long pending na. Te da man ba ka more than 2K pending. That was half na. Poi da. Namar wa ini kan sa mynta ai ka main question ka mih kan ni, nil, not yet received. Te kamon ka construction ka che itu is still going on. Te jingsngew to program te kaban ïoh ka poisa receive te ka ïa ka target yong ki. Haduh kaban ngi pyndep da man la kam ki target ka term and condition ka jingïatoh ba ki contractor. Kaban rukom ïoh sanction na ka central government na ka ministry of donor, kaban rukom channelize ki scheme em ko ki body duai mi NLCPR. Te mut Ka Philippine Meghalaya ka dei ka supervisor ka arbitrator. Te ka jingsngewsih kam te ka shim initiative ka executive committee ka ban ïa khnang ïa u ban tu. Ite ka nongkong ka committee ïa ka Jowai town ka wan ka kopi ka potential ïa ki nongshong shnong ïa ka Jaintia Hills District baroh. Man ka dei ïa i por ka income generating activities for the council. Ka mut Jaintia Hills Autonomous District Council. Te te ïa ka u mih bha ka wa ka future cost ïa ngi to ka target to u dep ka by 2027. Hynrei u long mih tang ka jaka budget speed kam kite ki ong ki project ki wa heh. Kam kite to ki development ki wa wanrah ha waroh ïa wa u ïoh ïa ka employment, wa u ïoh ïa ka revenue na ka jaka market. Lada dep tang na ka six stories building, lada tang four stories building la ka earning ïa ka revenue jaka council to da rap biang ro na ka jingïatoh wa i ki nongshong shnong wa i mongkok ka Jaintia Hills District. Te juh juh nga man kwah wa re wa ngi kwah u kyntu. I ask the President Executive Committee, em ka wi ka jingkylli wa kylli u PO no u member ne, ta ha ka jingïatoh wa ka tourism. Te ka tourism nga da klam ha ka last session jong katu ka swearing in ceremony. Ama wa ka Markeiñ protected forest ka kan kam do u boi ïa ka wi ka tourism in collaboration of tourism, ka resort in collaboration of tourist spot area. Lada chna ïa infrastructure ri ka da ko ñiaw pha probably kita ki kynja, ki kynja resort ki room ki wa toh ni bynta ko wan ko lai ni ba nga ong ka revenue collection ni kai within 24 hours nai ka 40 lak ki sngi. Kata ka ong ni ka ka ko kamai bha. Lada pai ki sngi lada kita ong ko sa ka sa ko mi ong lai ba ko. Kitu sa shnong ka na jaga ong shnong pdeng ne ïa lai ki bru sku ïa wan ki bru Australia ki bru America ki kai. Lada ong pyntan ki West Bengal, lada ong pyntan ki nong Assam, te ka jingwan ïa ki to na ki ïa ki te ïang kai ka. Nga ha jingïoh ïa nga kini ki thaw ko kiet kam sa ka la seng kam kam sa ti fol la. Ka la ïoh selection. I chang i te ïang i poi ki da la ki tu ji spah spah ji tleng. Man la lai ki da wan ki pait ki. Ha ka jingïatoh ki, kum ka tourism area ne, tourism. Te nga kani ko priority, ko wa khmat kam to, u ach ïa kani ka President Executive Committee sñiaw ha ko u find the ways and means ïa u sanction phi, lyngba ki concept paper ko biang, pynleh ka DPR ko biang, ïa u ïoh phi ïa ka approval, lane ko retain na ka ministry ko to, ïa u ïoh ai, kam ïoh ai ïa u sñiaw lane ki wi ki wi ki wan. Wat la kani ki Finance Commission le, ïa u ïoh, khnang ïa u ïoh ai, da ka waram man saw sien u pynchna ïa ka resort ka em ha protected forest ïong i hitai hapoh Markeiñ ko em ha Marchiliang ka chnong. Ki phi fut ki jarai mo jarai mo. Hei tai em jan jarai mo. Hei tai em ko ha kani ka War Jaintia wa ha ka West Jaintia District. Ka tai ko ko katni ko poisa ko ko da awi de sut sang ba wan ye de ki bru. Katai ka nga ka jingmang jong nga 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 ïa ka next time ma wa kani ka President Executive Committee kani la u thoh ïa kita ki ways and means ïa u wanrah ïa kita ki document wa biang ki plan estimate ni te ïa u ïoh ka approval na ka central government ïa u Ïa ba kong, katba ïoh leh lada bam haduh 300 klur leh eh ba kong ba, katai ka thaw katai nga nga ïa. Lada buh ki kam leh ki kini ki toll gate wa em site tadeng ka soh ba dang ïa. Dang ïa ki government wan leh. Lada mynta ïoh nong ki tadeng ïa leh ki dong 60 sa ka council, 40 sa ka central government wa sponsor itu. Lada em ka excellent company. Ko jok wan sini kam jok TV, NBCC, APIL, ko jok wan shapoh North Eastern State. Wat ko wi ni ki complex ka muda wan ma Shillong le, NBCC wala. Kam kitu ki kynja excellent company, ki wala.